Kiken hon jo kiseng bhalang ba pher hadin ba kilayo jingtem bakladon ka jingtmu ban wan kit biang ye kitiar na ka MCH nauston kilalet mar shakate ka hospital ban pha sange ye kate ka jingtmu nakalyang jo kiseng bhalang ka than nauston harangkat ka jingsen ran lang kiseng longkumi kilalap e ka we ka trok harangkat ki berieu ki badang thmu ban kit biang ye kitiar na kate ka hospital hakaba kila pha penhiar bat pha bu biang ye kite kitiar shapo ka Dr. S.E. Lingdo DMNHO West Khasi Hills kalawan poi hakate ka jaka par hakajinga keren ki kunhun seng bhalang kila dawa ba kadai ban pentikna ba amdei ban syakit ikitiar nakate ka hospital hakaba ka DMNHO kala kular bat kala ongru bakan sapha ra ka jingtho shakibor bahajrong halor kate ka kam Dati kung i-DM nito nandito sa team ta, sa ka-department state, sa directorate ta, bapila yawan matasi, dahil ngingim na asyuban transfer iyo, bapila siya. Kumta. Tinggal di kancing kamu dalam betul isu orang kang bumi gitu. Ya. Nagalang kiseng malam menang sibar ila ai da kajing tok panji pensai aga beri bat kajing pendria kini kitia nang ne nako MCH ila ikon nang stayo rei akata jingkat pat kajing itu adu ka maklamba kila kan la insol ya tu kajing pat kajing bat pensai ko kastio rei mata pre la pha na kadi katrok ponut kit biang ta kastrik ikane kadi jingle jom ka sarkar ane katrap ka kia kala i bank pak siapa palat ya kene distrik pat sakawai kalomba mentah ya kene hospital in haban khang talaswa pat kini kitiar badan ne kitum kitam kimut batmu bat benkit biang sata siapa southwest nginum sya ngin bendrum biang kini kitiar mari kene katrap ro pha leino pat adin kene ngisa khang talano enda lakut ke program nang ne te itahi bat sakawai kiseng balang lada ka sarkar kadang elek kai ya kilong kami ka konlung pok was kasil nakalian jongi kisang balang bat kilong kami kepat paiba is kolong kejing ki kwa kam tiga nang nishkamat Nong kene ki nong penya jong kene ka hospital di nakalian jongi ringkal pa kisang balang ngidap da kamansim ka ba khya ba bangim sha dalele ru ya ka ban kit no ya kini kitiar lingba kene kasgi bat ni den kwaru balada ki bot jong ki nong penya kum ki doctors bat ki ki dokter lada kile da ka bor ya ka ban kit no ya kini ka tiar kita ki badan hang ne mangiru ngeban se ban sim ya kata ka bor bangila ban khang shwa ya ka ne ka hospital bat ni saya keren pat ka e ka ban ja bat ka e ka ban long ya ka ban dagwan UML ru ngila yo ban keren wo ngamdan benta ya ka ban pha ban kit no ya kini kitiar lingba ka phone ngila phone henrei kajing don kajong iya selong imla ban don kat bat ni tingi ai kuble yi iru ila ong yangi ba om dei ban sha horkit hodang ban kit yakini kitiar hibadon hangne ban ngimla ban tibru ya kata ka scheme ka batmai ya ka ei ka ba ka sorkar ka mangna ka banta ka nei ko hospital serengi apmi lenti menta maka ei ki tiar ki badon hangne kinra ban kit no sha mau kerwat constituency leni tatai ka mau kerwat hospital ngim sultanat dalilei bat ni kwa ban kren da ka ba shai bat ban yo ya ka jing shai lingba kani ka long stoin jongi ka MCH ka badon hangni ni kwa banang develop bat nang kiu na ka wei ka po sha ka wei